Kublai phi baru kini kilong ki khubor bam tagasngi. President jangka US Donald Trump ulakno baka Iran klaterwa banyakran henry udang perkhat ban pen isendan daki kam sipai baklan ba persya ekeri Iran. Halor ka jingpen sitom ben yinong yakhi ha ka bakat kum ka Jingiakhieh kelumlang hadu menta ka jing Shah Pyniap kinong yakhi ha baro ka wei keri Iran menta kala kot daki Spah ngun. Ha ka Jingiakhieh bakilat pathai khubor halor ka jingkeli ha kaliang ketenat Air Force ha ka sengi ublei. Balada ka Iran kan yat lat ya ulan basau kumbala penpau teng mensha bagi nong yakhi kin Shah Pyniap. Utrom ulaong kilas dang kumta ya mentah bapet iki jingjia mentah hapo katai keri. Ngidang pet benia abhai ya kani laong President jong ka US katnat sipai kadang pet ya ka bat ngidang pet iki katu kat ni kilat ki baklan bha. Ngin sa shim ya ka jingkut jingmut ula penpau. Ki jingberngem badang shen jung utrom persya ke Iran kilawan hapdeng ke jingkiu ke jingkulmar hakathan Latin America hadien balakem ya President ka Venezuela u Nicolas Maduro da kisipai ke US. Utrom ulapen skem ba ke Iran kelaterwa banyakran ngatharai ba kilas ngosi ban sya pendik hakari Amerika ulaong. Ka Iran ka kwa banyakran henry ulapen pau ya ke jing sngokya lor ka jingyap jengkinong yaki ha Iran. Kidan palat san Spah lai po prangut kibriu kibla yap hagi jing kulmar kibla jia hagi Jingiakhieh ong ka khubor jong ka Human Rights Activist News Agency kabadan ha US. Ketika kenhun kabadan ha US kala kedawru bagi dan sipaw hajan ru Spah angut kibriu kibla syakem hagi bor Shynshar jong ka Iran. Kawai pat ka Nong pet ya ka hok long briu man briu ka kenhun jong ka Iran Human Rights kabadan ha Norway kala yatu ha ka sengi ublei ba om duna ya ka Spah khandai pu an Ngut kinong yakhi kila Shah Pyniap hagi Jingiakhieh. Kalong kabadan kambantip ba ka jingkhen yaki bala mensau ka yapher hapreng ki kinhun ya da hong na mar bakiale ban yolum yaki briu hapo ka Iran. Hapreng ka jingkhang ya ka internet hagari Iran. Haga juk kapor ka sarkar Iran kam shamla ai yaki jingkhen batikna jong juka jingyam. Bar kala long ka ba ban pen Shynshar ka ba light load yaki jingkhen ka jingpen sitom ben ka ba shurkai ha Iran kala penmi ya ka jingma jong ka jingwan tuklar jong ka US ha ka ba utrom uloong ba un palat yaki Nong yaki lada ka sarkar Iran ka Pyniap yaki. Ka Iran ka pet ya ka jing light load ka ba ompat juja long menu menuru ka USA ka yang kloy banyaram uloong ha ka truth social.